Hadian ka jing ki persha ya ka sarkar halor ka mat thung kam thung jam kablami bun ki jing sha kan tho namar ka jing bomla ban panya renti nagalyang ki bor sarkar kit khot ka seng ki su kila nang ya ka ni ki jing pensu thu ya ki paj ba hari boy district hanyen ka singi kit khot ka seng kila li ban sam daki kot ling kdom shaki sama puli haki jaka puli jungki hanrei menta ka singi pat kit khot ka seng ki su western border area hari boy district kila mi ban li sam ya ki kot ling kdom haki jaka paj ba bat ki jaka yo ki bala pan khre da ka seng seng kmi ban pan sha he lor ka jingbom hok ka rukom thung kam thung jam hapo ka jala miglaya lengba ka MPSC bat ka DSC kani ka jing li sam ya ki kot ling kdom kit khot ka seng ki su shakiri paj ba kalong bana lor ka jing tep jong ki samla puli ya ka hok ban yo kam yo jam ka deiru ka benta ki kmi pa ban su thu ya ka jing dawa jong ka seng na ka sarkar ban pentama ya ka jing trikam jong ka MPSC kumban supen kan mau bahakani ke kot ling kedop labu hadu arpotli ki mat ki bakaseng kala dawa na ka sarkar ban penbet ya ka rukom thung kam thung jam bat ka jing ailat ya ki bedai hok ban yo ya ka kam ka bolong kat kum ka jing la bat ka jing start jungki ban pas ha ka examen thung kam Hato pila smobiang ka jing start ka bapio na school ne pitang smodon kamban tip khambal shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marpresya bat ka school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip company asyusyu pun hau number pra line nyo ar nyo saw ar nreo nyo lani pra iwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lani ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyo lai wei kendai hendru iwe ar nyo lai